ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Karat nong karai ke bahap hapo ke hima melim hakan ru truk jemang arja posau lepen long ye jingle nyam ke blatip kum ke pinsum masi da ke bas dang ke duai ke pirat ban pan ke jingker ku kerdo no ble no thau nong bu shwab ki khun ki hajar jong karat kin sedang ban bed ya usambai kum ban chi pentip hang ni ba ke le nyam pinsum masi ke de ke blajule de karat nong karai man lo usnam da ke pinsum pinsa ya ki masi shwab nyalam ki ban lori ki lingkha na ke benta ban yarap yu khun ban reu Hagan nga sngi la sakhilang du President Barim jong ke HYC uba Robert Jun Kharjarin belong kum kongsan ringkat ke jindon lang jong nong mikmat na ke hima melim uba en thank you kinong sin charge nong jong arat nong kharai bikin thup uba Michael Timong uba Rocky Marwen bigi khun ki hajar jong karat Ilai sakhi ba sisir hi kumba ladap keren dai ba rang basang na po kayu ba kampadan hi kasumasi berkani ka bereng jungir kampat sultanat ber kampat hab Islam kalau kai bagi video prabor hi nang ni na po nong kharai benang ni nong kharai hi keleng ka tong ka thamri boy jungi ki bai jungi ngi yo kini Islam ka mariang ka ba pangat ber ngi yo ni Islam bukan ba ku ba khau jungi te kani ka jingle nyam ku mo pilat hi kani ka ba giyong ka pensumasi la ne ka domahi kani kalong kajing rakhi sisin system baswa ba ki masi ki blang jongi kin hiar salom salangkha ni ai ka jing kurku ko ki lingba ki blei wa ki blei lum jongi ki badan hang ne tingi ai ski ba menta siru kalong ka ai ka bastunat ba ka ai ka ba ngi kerpan ki dulia ki nong tam ki nong pot ki kerpan ber khoi blei ra sutunat bari ai ka jing kurku ko berkumtang yo ni slap ka liar jungi tingumdang ikerman hi bangin yo subun sumbai runai berki berkhoj ka bhag rap karyang uma gilbert sulai wang bakanu kanu ka chat bru ka ben lai teli ki ma persu ka benito ka di ka kur ka chat ka baar ka di ka tin ka teli bat ka balai ka di khando persiap wang balada hidu no ikini ki lai teli kata ka chat bru ka sakma ladan ni pen kumar ka kur ka chat kum ka chat bru mikir ka jong phi la da bisdak ban pen kumar ya ka chat ka khong ka jong phi pen le niam kum no hakani ka badan pentat akan niam ya ka hima melim ka jong phi ya ka hima nompo wat nom klet ba de kikur ki ba penlong penman de kikur ki ba sanye ki hima lada la bakla ka kur ka chat lada bakla ka tmei jong ka kur la bakla ki riti ka dustur la ja no ka hima lada ka don kanu ka jingle start jong ka pateng ka bomta haka hima ngani thu pi lada ka don ka jingye bujili ka jingye sumjan kan mi no kong ka huri hura apo ka longi ngopsen kan mi ka huri hura no po ka kurajat waila huri hura ki kur waila dom ya bit ya biang su ki kur kalakut kata ka hima kata ada ka jingji saya ka ba nyimbai bangilong emotional ha bangi keren sepang kiriti dustur ndri ngila WE ya kita ke bangsian ta kadau kalong ka badan kam tong nom nyo khala ya la ka jong ka kur ka jan in bat eki gin pen scam eki kumba ulong kimi ulong pang yin dan hang ne ban pensan la ka baha kanu ring dan hang ne tang ban but ya ka riti ka dustur ka ba ulong suaman sua ula der kat lang bat ul ai angi bat ya ka tin de tlik ka dai kai ka badon kam ha ka jot ru jongi la da im ka tin im ka jet ru kum ong fadal HSLS sobha bat ya ka tin no blai dai tang ka tin kabadi kita ka medium of communication kaba phalang yang kita ka identity lani yang kita ka snap ka bakar pang jongi
paradise. Kaniam kerkom pok karat ni misai pelong yang kajing konsumasi sistem ngadu bastang karat adu mentang impat pendo ya ka dari nang tenghi buat pelong mana sistem kajing cemu pelong kumne ba ane kajing konsumasi pelong ba soang mintring kita haki pentor ki hali misai Benan buram, dane misai ay kita kacing kukurdo, daga ba konsum konsle, higi masih coba kini masih kini rap yangi kun menriu nagbenta galeka lur bentar haki hali bentar bumi kacing kusum masih Namar baki masih kita nong hirap barat pak jongi kun benru. Jadi kita kedau ni pesai pensum ya kini masih sedisnam nang ba kanlong kecing hirap nam ta jongi kun benru kam tam kaneka bentor kali ke jongi namar ba lem da kecing hirap jongi ne nimla balai namar nadu por bendai nim padan kata kuat selar Samarba, Jai Maki, Ibayarap, Nagbanta, Bantung, Ban Jab, ya kini ki kantor ke hali ke jungi.